Hai paralog kublai shubun ngapediang sumbaya pi baru akan ke channel jonga mentak kesengi ngawan ra shapi ka we ke jing tok khana ka basngu tanat bha ka bade shapang jong ka we ke actress ka basham jing e bha banyo benta haki film ka trishitong kumno ka le kumno banyo benta haki film bat ka e ka baja bat ka kerteng jong kane ka film ka de Piece of Me Tuginya sengap ya kene ke khana na bas dang jong kane ke khana ni yo iya ka we ke thai samla ka bangim da yu isha ya ka dur khmat jong ka bat kane ke thai samla kala shna milkshake bat ki khmat preo ka bas ngo shir khei bha hadin jong kane ngi yo iya ka we ke thai samla ka ba kerteng ke Natalie ka bade ke actress ka ba shimjing e bha ban yo benta ha ki film kala let shim audition na benta jong ka we ka film ka ba de shapang jong ka kmi ka ba don hapdeng ka jing songsi ka jing thang man sem na ka jing yap jong ka khun batang marwe jong ka ba la shap nyap da ki rius new bat ka Natalie ka happen wanra kum kata ka jing sngew hak acting jong ka Henry na ka daw jong ka jing bom nang jong ka ban wanra kum kata ka jing songsi ka jing thang man sem kum kata ka kmi ka ba don ha ka jing songsi ka ba la du no yala ka jong ka khun ka be in hak acting jong ka kala syakenta dakini kinong bishar onda kala mi nang ne kayo i bakidang don chibun giban I audition na benta jong kane ka film kane kala pen sungsi bhaya ka bale se kin sayo kiwe ya kane ka benta kumta kala shong sungsi maroi hapo kali jong ka bat hakane ka por unu yara pen yo kam ya ka ula fun ya ka bat ula bitar ya ka bakala syakenta na kinong bishar namar kinong bishar kila ya tu yu bakim la banjit ya ka te uong ya ka baka haban le e ban trish tam na benta jong kane kana tali ka ong saka e ka don kam ban le namar kala le lut ki e baro ki baka don kam ban le ban long ka actress ka babyang kala pen bhabriu ya la de hadu bakam itu shu ya la de haba ka pe ya la de hakayen te uong ya ka menta kasin kam de na ka jing bhabriu jong phi Henry kadik acting ban wan ra ka jing snow kum ka kmi ka bla du no ila ka jong ka khun hak acting jong phi bat uong namar kinong bishar kimyo i bakata ka benta kadon haka ban ak ka film jongki bat ula yithuru yaka ba ula karpat ya kinong bishar ban ailat yaka sa yesen kumta uong yaka ba menta kasin kade ban le bha bat uong ru yaka ba kade ban le bha yaka kam jongka na benta jongka ne bat ka e kata ka kam ka ba upha yaka ban le ban yo yaka ne ka benta ka bangim la tip bat ngin sa tip sha khamat jongka ne ka khana ke Natalie kala kongu iya ke ke bawong bat kala ai khuble yu haka jingkman nang tang yu iya ka we ka brio ka Mrs. Evans ka bade ka we na ki actress ka pau ba ka badang shong ngosi harangkat ki umat kthang haba ka pe ka video jong ka khun jong ka Lauren Evans ka bala khlat no na kana ka parthe namar ladon ki rius new ki ba paniap ya ka khun jong ka bat hadu menta kim patip mano ba paniap ya ka bat hakane ka por ladon betit ya ka jingkhang jong ka bat haba ka pli ya ka jingkhang jong ka niyo i bakade ka Natalie ka Mrs. Evans kami thu ya ka Natalie te ka Natalie ka ong phi kan mau ne myanga ngade ka Natalie ngalej acting class lang bat i Lawrence te ka Mrs. Evans ka kalia ka bale ka wanang ne kadon kam ayu ka Natalie ka ong maka kan mau ya ka parlak jong ka na kata ka daw kala awan hang ne bat kala pan map ru ya ka ne te ka Mrs. Evans ka ong om lele bat kala khot ya ka ban chong ka hiyeng bat ka Natalie marsen chong kala ya ro ya ka Mrs. Evans ya ki films jongka ka ong bakas ngau tanat bahaban pet ya ki films jongka ka Mrs. Evans haba ka pet ya ka Natalie ka ong baki khma jongka kilong thikum ki khma jongka khun jongka ka balapan kemen ya ka Natalie nang ta ka Mrs. Evans kala lisha kamra shatja patusha bat hakne ka por niyo i ba ka Natalie kala se shibun ki tiar na po jongka pala jongka ki ba kentup kum ka tab ki kot ki talai bat u electric stick bariet kabalong compare bha bat haba ka pertama kayo new electric stick ka Mrs. Evans ru kayo sngaw ya ka ni ka jing sawa na ka kamra shatja haba ka Mrs. Evans ka kali ka Natalie ka ong ba ka de ka jing sawa jong ka notification na ka phone jong ka ne kar kumle jong ka Natalie ka ilong pher bha ka ba ngimla sngthu ba kamule ayu bat haba ka Mrs. Evans kalawan rasha ka Natalie kala buri lut baro kini kitiar jongka te ka Mrs. Evans ka kalia ka bakum na kaya di perlok ber ka khun jongka bat na ka ei ka baka Natalie ka jubab kala pen kindiat ya ka Mrs. Evans ka Natalie ka ong baka khun jong ka Mrs. Evans ka de ka maujing thot ka jing e ha ka jing im jongka namar ka de ka babhabreu bat hang ne ngitip ya ka we ka jing shisha na ka jing ya thu jong ka Natalie ka bala pen kindiat ru ya ka Mrs. Evans ha ka jing so shupting
klem poi perkhan kanatali ka yathu baka jinya di perlok jongki kala pensuk bahaya ka ban penyap ya ka Lawrence ka ong baka di maka ka ba penyap ya ka Lawrence ka yathu bakala shim ya ki khmat jong ka khun jong ka bat ka Mrs. Evans ro kala itu marsnio iya kanatali kabla pen kelumar kli ya ka Mrs. Evans ban perkhat kumno kata kala banlong kamla ngej ro ba kane ka baka yos ngo kade ka basisha ne ka syukran ka kanatali ka yathu ba om de tang ka Lawrence ka bakala penyap Henry kala penyap shibun ngut kibreu ka bas ngau shir khe bhaban yos ngau bat kidi ki khamat bi tanga jongka kidi ki baka yo na ka Lawrence ka bala pen ngolong ngo ya ka Mrs. Evans bat ka kli kumno kum ta kala banlong bat na ka jubab jongka Natalie ka Mrs. Evans kala kyu bat kala mi nyang krian ka Natalie ka yathu da ka ba ka bam yaki ka bi yathu sha yengi ba ka Natalie ha ka jing shisha kam dei ka breu Henry ka de ka shwar kala banyo ka ka ba ka kwa da ka ba bam yaki bat ka to ka bangi yo I na bas dang jong ka ne ka khana ka to ka breu ka ba bam yaki khmat breu om dei de kiwe Henry ka de ka Natalie bat kini ki khmat ki ba ka bam ki de ki khmat jong ka Lawrence Mrs. Evans ka kali ba bali ka penyap ya ka khun jong ka Natalie ka ong ba unong ya rap nyo kam ya ka u ong ya ka ba rabor ki aktris ki badon ki khmat ki bablu ki kham yo bentah ki film na kata kadau kala penyap ya ka Lawrence bat kala bam ya ki khmat jong ka namar ba ki khmat jong ka Lawrence ki de ki bablu ka ong ba menchua kam da pau ba Henry minta baro ki itu ya ka ba ka syat kwa ba bat ka ya thuru ba kumno ka yo ya ka met ka phat ka babiang ka yo ya kine da ka ba bam da ki de khot met jong ki breu ki ba kala penyap bat ka ka ba ka bam ki killa long ki benta jong ka met jong ka bala pen bha breu ya ka kumne kum ba ka long ka mut ka ne ka shwar ka penyap ya ki breu ki ba bha breu ki ba biang lut na dong shadong lane ki breu ki ba ka ba ka ka ba ka don kam ka don haki ka Mrs. Evans haba ka yo sngo ya kane kadap tang da ka jing sngo bitar ba ka nong penyap ya ka khun jong ka syong mar bat ka Natalie ka ya thu shushu ba kumno ka penyap ya ka khun jong ka klem jing sngo sang kan diat root ka ba sngo shar khe bha ka Mrs. Evans hadim ba kala ya sngo ya kine ki baro kala be ya ka ban mi shabar ka Natalie ha ka jaka ba kan mi nang ne kala pan map na ka Mrs. Evans la kumba kam shamle ka ka basnyo ka bala pen sngo si thang ya ka kmi haba ka Mrs. Evans ka persyang ban phone ya ki pulen ka Natalie kala ai electric shock ya ka Mrs. Evans kala ya bler bat onda kala kendir bendreu ka Mrs. Evans ka shamyala de bakala sha te sha khuma shuki ka Natalie ka bala riam da ka jing riam plastik kala wan hajan jongka bat ka ong pitip kat no kalong ka ba ban wanra ban penmi ya ka jing sngo ha ka por acting ka taru jing sngo si ka jing thang man sim kum kata ka kami ki bladuno yala ijong ikuni ba ibaton habang ngangam dan khon pipat pidan kin kata ka jing sngo namar piladu kunjong pi laya ka Natalie ka ong ba ka dei kata ken ka baka ka kwa ban yo hak acting jongka nang ta kalalo ya ka tap na ka shintur jo ka Mrs. Evans ban ya thu ya ka kumno ka sngo bakala duno yala ka jongka khun ka ba bat ka Mrs. Evans kam dei ban pertabreu ka Mrs. Evans kala kongu ya kane Henry Marson Lloyd ka Natalie kane ka tap na shintur jongka ka Mrs. Evans kala pertabreu ban wan ya rap ya ka bala pens ngo bitar bahaya ka Natalie kumta kala ai biang ka electric shock ban penyap ler ya ka Mrs. Evans bat kala shim da ka cutter machine bat kala od marshi tang ya ka kli jong ka Mrs. Evans nangta kala kle dau powder jadu jong ka haka jabing jong ka Mrs. Evans nangta kala bam ya ka nek jabing bat marsen bam ya ka jabing jong ka Mrs. Evans baro ki jing ken mau ki jing sngew ki badon haka Mrs. Evans ka jing snusi ka jing thang man sim bakala duno yala ka jong ka khun ka bait ka bathon kilawan rung haka Natalie bat imat uneu no yara penyo kam ya karu utip ya kane na kata kada uong ya ka baka haban trishtom ya ka kam jong ka baka niyo ban ak film na kata kada kara penyap ya ka Mrs. Evans banyo ya ka jing snusi ka jing thang man sim ka badan haka Mrs. Evans bat ondala dei ka sngi ban shim audition biang ka Natalie kala acting kumba kinong bishar ki kwa bat kane ka jing nang jong ka ban ak kala pelong ya kinong bishar ban skok kemen bah bat kila jid ya ka ban long ka actress ha ka film jong ki bat kane ka khana ka kut tang kumne kublai shubuni paper lokpi ngin siknu biang ha ka wai per ka video bye take care